Ini kadai Kabate CTV. Bat pidang pet ya kajing ya keren. Markmat bat kikirtong. Kumbangile akan ik election MLA bladap. Ilawan ra SP ki pajba. Ya kajing ya keren jungi. Markmat berki kertong. Kibiakun ya election nak tokopor. Hakani kenti bementaru. Inuan ra SP ya kajing ya keren jungi. Markmat berki kertong. Kibanyakun ya kene election MDC. Kaban salong hak arfoi trik rempang arjar arsan. Hakani kapor menta idan bat nga ikertong jong kaseng kongres namalki lai mkra constituency iba Manuel Badwar. Nang ai kublai pi ba Manuel namta kapor pila pelat banwan sakani ka interview benya keren bat ngi markmat namta ka jing penkre jefi kani election MDC. Je hakabne kong akwa ban Kilishwan pi maka haka election MLA pim semlala ban poi sakathong syarem tang kandiat kai ba penlong pi menta ba deban mi sakani election MDC kublai batisiru baka alat ingi mo adis penginiawan sekmat dan pesuthu deh kajing yang biang jong kani ke election menta ke baar ke sulong bet ba kadon ta jing thrang menteri kampai ba bat habang ilaya ya kelenti ban yang namta ki ba bat ban syakri namta ki ba ngathrai kam don kam ban dei ke platform MLA ne platform MDC kajing don kam jongi kalong ba bet ba ini tur namar ba kat kajing pet jong ha kan hakini ki kindiat banai bat dang ngi yang makna namta ka district council ru ki jong ki brio ba ka district council ka dei ka ba kham tulot ka ba kham ret nei kat jing pet jong ha ka dei ka ba kham namar ba ngila isdang ban pulih hambun sipang district council alai tili ki kot ngala pulih te najrong jo tu ki ba pulih ki kot ru constitution ru ngila pulih namar ba ngi ru ngi suthu te bangi hap ya tur hi shakhmat namta ni namar ba hadin kitu ki jing pulih jong ki kot kisla ngarung asuthu ha hi ba ka district council kadai ka kabuk siar ban shu ong nama ka ba ka sarkar pedeng hi kala ada penklan mai ka district council nei la da pipet pat ka rukom tri kam jong ka district council hadu kini ki kindiat banai menta bangi yu hi pa baro is katas nem athrai nga ngi dang ya tulat ban shu ong no ya ka bor ka bangi yo bat ika ka bangi pentri kam kampat ban yo nujur ta kampat ya syong kan tele sing dan kam hi ban ya tur shu syakmat ndei tang ba oma manga bangantur ndei ki labun ki khna ki ba la khamlong qualified ki labun ki khna ki ba kham shidrehem panong ba ndei bu i jan bandi tang ka ktien kan ndei ngi de i tikna hi na kwa pinapet wadamantar ki candidate ki ba apply mah na ki tiket na ki parti ki ba fer te ki candidate ki long shisha ki di candidate ki bala kham nang ki bala kham biang ka puli ka puthi ki bala kham UE ya ka perthai ki bala se kanyarap hi ka district council shibon te ka jing mon jing kwa jing iru ngi kwa ban rung ha ka district council ban pen bha shwai ka kom tre kam jong district council bala se ngi le ban ya chakmat kham yu ngadang ong dang man ha ka ni ba ka district council hi te kam dei ka kam ka basuk namar ba phine compare ka district council bat ka MLA ka long ba phila ban ktat ka siba phimon te kalong kum shu ong no ka four lane highway tak surok singkin ka free piat ka siba man ndai ba pitrai ka district council dei kalom isurok ibaret sya ka diang do phim phikap pet ba bonum kentha ya ka an jong sarkar sya ka mon phikap pet ba bakar kanum kentha ya ka constitution ndai phikap ya ja ka ta kum bala bu hina po constitution nam tahu khasi jungi kan ban ong pan bakam don bor ka district council ka ta ka bam la long namar ka bor ka bayok ka district council ki bon ba ki jat ki bangila ban pentri kam kan tele se kan wan hi jing ba namar ba ngila poi hi ka thamir ba wan ka district council ru ban shu ong no mangila la dan ki sur mah ki bami nang ni nang tai kham tam ki leader ba fer ba le se ka district council kam dan jing man toy ndai yang a hi simet banong ka district council kam dan jing man toy te ka bam la ban long namal ba ki buon ki articles ki bala tepak po constitution ki bala kodau kti be thik namanta ka district council ka what ka schedules mam chu ong no ka khanet ka ban liu ka bu karpang namanta ka district council panom bam ai bor te ka bam la ban long kan ndai kum nung ye pentri kam ye ka bor ka ba ai ka sarkar ha ita irukom iban kentiu ka jaj ban liu ban bante la kam banum island naman ngi dei pat ki badang rit mah ke India kala dan kum basis pa 20 crore ka population ngi khasi ngi nang dan kan no phi khat phra ka khanai lak ngi dan
แต่มันชูเป็ดฮีกตาติงละได้ตั้งอีเวฮีกันสิบ่าดิขัดอิบาริตฮีกันแต่ละดังเงียบเมียเป็ดละเดียเงียบเมียโปรเทคละเดียมันชูองเนาะมองเงียบเมียเตะละกำเมียดีวัดเดียกขันโดยากระตีกระดุสตุรวัดเดียกมันชูองเนาะกะลิเนจจงงี้มันtapatมันชูองละดังเงียบเป็ดฮีมังงี้มโนมันเป็ดเตะยาใส่บัดเตียงกะลองบาสันโพสnam hadin she spots nam hadin ngin poi sha ikan tingi di manile he man pan klan ga district council teng teng nga si shutiang babon ki political party long kila du jing shania teng teng nga pe wadu pa ba la du jing shania hande nga ju ong he ki brio wat ken ken kam ta ban du jing shania te ka bam la ban long namar la dangi du jing shania ka ni ka kenti ka bam ta te arpho lai post nam hadin sha ingin poi tingim tip kan ta he ka district council ka don bun tli ki an ki bla pan ku bor haka haka jing i jo phi kino nap dang ki ta ki an ki bla don lupa ki bang i don kam ban pan klan su su kat kum ka jing ya cho ka ni ka juk man ka por ba man ta pe ke bening kong de nga ju ong hi brio bri ka khando sha ma ka khando ka de ke ka ba ngi kum ki khasi ngi don ka de ka tan rai jong hi mo bat la da phi pe ka na du ka por bangi yo ya ni ka state jong la jong shuha bangin yo ka state jong la jong ka district council ka mi ban ya dai ka ta te bila phi pe phai byang shi ki por ki barim wat da ka congress ru ngai le dia chu ong nom de bang ong bang yoro ka de parti la jong de la da ngi pet kham nya ki riu te men yu ngi kham su thu e ka tai ki khna le si kim de yu i mo ngi yo e ka state la jong kum ngi ka me khalia khasi ngi yo me khalia ban chu ong no mizo yo mizoram ban chu ong no naga yo nagaland manipuri yo manipur ka tu ka jing ai kan tat man state ka de ka bla da perkhat bnia bhai hiten ka sarkar pedeng ban ya da ya kariti ya dustur jong no jong kini ki pat gi barit hi te habang yo ya tu ka state hod room de ba ong bang yo namar ba kade ka right ne kumno teng teng ki dan ki sarkar ki bam kwa hi ban ai man chu ong no ban de ka sarkar BJP ngam thara hin yo hande kadi ka tu ka jing kwa jong ka congress na do man shwa bakini ki padet ki diban im he tu ijing im jong la jong kadiban sngo sarong ki jing long jong la jong yo ek ta state hod na jong jong kata habakila ai ka state hod kidang ai byang hipat kidang bu be hipat ka district council pi ki su tho baka khlan ba te ka district council pi te ki jaka ki bata ya im ni para tribal te kidang dan te kata ti baning kong e pan shu ong kumbala khi manta ki ni ki por manta ba teng teng mo ki mi ni ka IMA ke kim tam ni yang hi simet ngasngo ba ngim de ban island namar ba pila su tho haba ngi le business she ru ma habang ye tre kanu business kanu ka company ru ka bli place she kam dan kampi ka khando kana shu wai ka khando ru ka long de mde ba khong phap sim khando phap thiet ka khap de ka jong pi princess dang menteri business ka na ban long ka ki shu wai shu lease shu yu ta ma pinyat ya ka ta ru kom kaba let's say mde ken ba PDP try muluk pat yo to khando shanu ru ka long kum ta hi wadangi mentangi le business sha po asam ne sha pulu ne sha ikat bangi le wada shalong nge sim da ka bai wai nge siu da ka bai wai am ha bangi pli ki dukan ka long gup ju hi ken ke business ka ba he da ka ba tu ka de menya kim ju mde ba dan kam ba khap ai to ka jaka khap ai kata ka bam la ban long no ka jaka hi habakut kadiban dan bihibu try khasi kadiban dan bihibu ba ki tribal kan de tong khasi ujan tia ugadu kat badai ngim de ban ailat namar ba ngidan tang ini te ngim dan shu te lat ni te beling chu ailat beling chu ka business le kadiban wan bihi ladang inang ban promote pat hakata karukam da kumbe ken de ba shu om ba khap ailu ka jakab ro khat ka baning kong e kadi kata ka ba arpan kabang UI hinga simet ken kalong ba ladang iwan rai kita ki investment ki ba pher hang dia po Meghalaya mo ngidi masuthu ki ki investment kumno ki bawan mde e ki ban shushim kabu ya ki par ke bangidan ya ka resources ke bangidan no shushim kabu kum to hande kamdan ke jingmi ya ka state ka turu ngidi ban te lakam kum shu ong no mata kini ki cement factory ki pishnar ki clinkers ka finished product kam dai nang ni daki klinkers kira shabar da kira shabar babon hi ka simen long ka shul along no bapanon kam tiar da tiar jungi ndai ka jingyo nong ka le shabar ngim dan ka jingyo e ka ba ar la da pipet ki kum ai kam mi ki brio hang tu hapo ki company ba per nga ju ong ba ngidi bandan reservation kata ka bamla balong ngi hab bandan ki countries you bam dan reservation phile chi Germany ro dan reservation phile chi US ro dan reservation hangni ro ngi dan reservation hande ka reservation kam de ban chu I reserve bid ban chu ong ba
khasi jungi di benyo kam ka tangut kata kami hapo ki company ki bapher ki don ki level ru ki bapher mdai ki don basu ong no ki ground staff ki bisulong no tang kinong Aisha kinong penkhut office kinong upgate kinong pahara ya kani katai kitu ki di ki kam ki badet do mdai hande hajlong jang tu ki don kita bengi khot ki bottom level management kidan ki mid level management kidan ki senior level management kidan bapher te ki department ru kidan bisu ong no kidan ki finance department procurement department HR department marketing department sales department R&D research and development department te man ki department hi kan ngi di ban pan bau khasi jungi ubon te bala nang bala start ki bon te bala pas PhD ki bon te bala pas MBA balengin su ong bet ba do number te tangata man ke department ngi di man book reservation khnang baki khna khasi jungi ki bala nang bala star ki bala puli puthi ki pli ki di ban yo bai ka kam hang to mdei bikin chulet kin chubam ai na ki can contribute to ka company bad ong khasi umla nga ngi la yu iba ngi la mi shabar ngi la yatre shabar ki bon ki khasi ki banang ki bastar ki ba trei ro ki ba trei shitom ka cha bangi la ngi yu i telada ki tu ki khasi ki kwa ban wan phai biang sini la da don sa ki banang ni ro ki bala pas ba ki pli ki bom yo kam choi ki pli ki khap dan hang ni yang asam na jong ki dei ban yo kam hi tu ki company ki ba pher kan man toy yu ngi ban ai ban tre business yu bri habang kam dan ke jing yo ru yo pat khasi la jong kam man toy te kai ka taru ka di ho bai kabalai pat ladang ye pet bah company nakalian ko congress kani ngong pi kini ki banchu ong no ka health ru banchu ong no menta mo ngi hab don hi jing ye te lakam hang ni ha social long ladang akwa ban sina tang uruti ru nga khab yo kata ka FSSAI license kata food and safety license kabaha bakadon kum kata ka FSSAI license namar ba nganum le klumar heki jing shat ki ndai ladang pet pan ki jingbam ki bapher ngan shwe thu khana hang ni kila banwan na we ru teng ngi hab control te ga bam war chanong kondong ru te ko mu ono ka do that ka de ko be ke ba blessing i hab control ba ka quality namar ba ladang i that do ko mu long no man shwa kinong that do kinong panon kam be de ka ding ka ba ka ba tho be na klaw han ya ka prathai man tang ye te bi kidan ki kontraktor ki sina building sini satai ki panon kami ka lentang manle ka dalai dala dep tu ka lentang ka le che ingitim yo ka le che ka bi ki thaddo kam long pi kom kita ki ingi khap bidan ka control mo khnang ba ka bi ka numan kan ya ki jingbam ka bangi bam te ka ki HDC ka de man play kham ka role ka ba kham long important wat ki taru ape ji wadi ki par mau ki par si apro ngam ong ba ngin khap khang lut ngam ong kata hendai ladang ngilit play ki parsiap ladang ipet ki parsiap sisin mengiti ka khando wat ong khando kan num dan ka bi mi pet kidan ki arsenic kidan ki iron kidan ki metals ba pher lada hau laba lapsan na kitu ki parmau ki parsiap ka tuj ko sya ki wat duat ka bi ru ka tuj lang te ngin hab dan some sort of a quality control man ong ban pet company ate bakanum wan ka to ko sya ko baki di pat ki pat ba kan sya ba baki di pi lada hajrong room pi dan ka parmau pilaot ka to ko ka tu sya ki tu snong ki bashroom lada ki di to ko ka dan bajing mai ki to kita ki ingat harai nga na ka district council ngi hab ya pet company namar ka dan ka an ka dan ka kabuk syar hi kan man ong no ka district council ka ade man ya te kita ban kentiu ya kayo ka khot wat jong ki pat ba ban chuong ye ki nong kandong ki eru ngi hap pen mi hi ki kam ki bapher te ka district council wat ong ka talot ngi la ban penyat bapher ban chuong ne phi tang ko musansar ngi sha control ba hadu mentar ngi dang sha control ha ki briu ban ba ha ki khar marwari te ka dor jong sansar le ngi la tip lupa ki hulano hialano kani bro khat kam dei ba ban chuong no ha ki economics kata ka demand and supply kam dei kadai bu la tip lupa tu kharma ri be ki nong rep jungi ki pli kim dan ta ka bu sansar te hai ni por menta por bo sansar ta hab dor namar be ki tip dal adep u pli udan tang yeng ibaret u hab bu be sansar sha par wan la ba la san tu sniu te uni kharma ri tu kham dor ka bo man te du mano du ngiu pat khasi phi te hang tu kan ki bon ni ban ong phi ki dang bon ba ki bangi hab e pet kham bnya kan te ka district council ka ai kata ka lenti mo bani yu mo te
tang ta hi la nang isu pet ken ke ai ke jing don kam jong ka ri khasi jungi ke ai ke jing don kam jungi ban ya te la kam ni don kam e ba hi ken kum melong mata ban shu ong no ka congress kina ya kran ni ba PNCM ru ila propagate ba hi kini bro khoi ngila ekran hi ha po parti ba PNCM dei shu ong la long no kum i rang ba hi ken jong hi parti congress ma ngi don para khana sudah hi menta wat ki bayang election ru ma namo phlang ru ujoj padang khana ban phira nang te nam lem ru padang khana u Jonathan nang te namo ring keneng ru padang khana ban shu ong no kidang bun palat ki ngi tingi dan kam em kidang ba ru ban yalam den ti ngi te ba PNCM te lai lam den ti ba hi kadang ko bi ka idea bi ong me i bi ong ba wat ya kan ka senchar khadar jong ka shnong ka thaw man tai ila pen mi bhai ka tu ban ong ban ai bor shu shu ya ka shnong dei te ka jing kwa jung yim de shu taman ai ka bor jong shnong ban senchar nei wat ka bishar ka di ban dan si man shwa man dai man thai kishnong ki thaw ki bishar la di la da dan ki nong tu ha po shnong la da dan ki bayat bakla shnong ka shnong ka dang dan ka bor ban bishar nei ha kini ki kindiat snam ka jing bishar ka la do balai na do bawan ki human rights bawan ki ni bawan kita ke sarkar ke ele ban te ba kam ailan te ka district council menta ka jing don kam jing na mar ka district council ka don ka court jong la jong dai te mde shu ban dan ka court ka ba hajrong ndeng ele ban pan ha bi ti ki court wat cha district wat cha ki village wat cha ki shnong ki baret ru lada ki court ki wan che thi ka jing bishar kan kham khlan te na mar para tribal dangla ban bishar na ka district council hi te ki tu ki kin yaram hi ken ban kan ti ka jaj ban riu shakhman te kin sedang ya keren hi kata ka jing pensuthu te kin sedang ya pensuthu hi ki pa ba ne ka kamram ka jungi menta ka de ban pensuthu ba kala poi ha ta ka thmir jong ka imlang sa lang kan kum bakalong menta kala poi si sha ta ka thmir kan tingin hab ya pet kan kum no ban ya shakhman ladang ya keren ya ka development ka district council kam dan bisar la di lain no ki kep ki ba kayo kita ki special assistant na ka sarkar kumno pada fin pentulun ya kita ki kam penroy lane ki development habaka district council ka banyo pisan ladi pet ba nga num ong kum ubriu bala tip lut shapang ka district council ndai ngamla ban ong ba kumno ka di banwan ka pisah ndai pendepet na ka finance commission but fi pet na ka article 280 kabala debu hi hapo constitution wat ka district council ru ka di ban yo ki funds la ki jong la da ki biang ki proposal ki bawan na ka state phi ka state jongi mde tang ha district council ru ka jing pet jonga kan ki proposal ki balet ki bayat nang ne shathi sha sarkar pedang ru ki tulat phi menta ka perthai kamde shu ka perthai mo man chwa mandai ka ba phi shu am philak yo phi khap justify means la da phi pa ni ke phi khap batai khambnya ba ka jing pan jonga ka de nang ne ka jing don kam ka de ha ka ne ban yu ka de hang ne ba ka jing yo ka de ka ne ka jing lut ka de ka ne ka jing man toy ka wan ka ne ka jing khan ki khap biang lut te la da ki tu ki jing khan kem biang kim dan ki department ban pedang ki bala ban plat pisah na mata jong phi na mar ka utilization ru phi khap biang te ka proposal ru ka khap biang ka shoot on no ka kila long ki DPR kan ki detail project report telada ki proposal ki biang ki utilization ki biang ki report ki bawan hadien kum ba phila propose mata phila propose ba kan ni kan long kum ni ka report ka de ban wan te lada phi achieve na film achieve kata kam de tam ka report ka de ban pha si the lada ka tu bar khat kam long close loop ngai yanga ki department kem ai an chu anuk sai phi mo ka forest department mo lada ngi kwa ban snalenti ban prat lenti na ka khlau biang ban suk na iwe isnong let's say iwe isnong A but iwe isnong B nang ni na isnong A si isnong B lada phi prat na ka khlau but phi khap pen klemi ki dieng khendiat ndai sibon pen khap pen klemi ki dieng khendian pen na prat lenti nang ni let's say kanjan tang san kilometer ndai ni isnong A si isnong B lada phi ya lenti ka bajangai ka bayat pelun let's say kan de nyopho kilometer na sispa kilometer biang mata haba philit pan proposal nakas forest department haba philit pan proposal phidiban jing khan phidiban ong kinya 6000 kali sisngi nak 6000 kali sisngi ka jing khan ka long ban ka wei ka kali kami 100 kilo ka carbon dioxide hakshi kanta pisutho telada ki ka jan kalenti ka carbon dioxide ka ba emit na ki kali lada 6000 te 100 kilo ka wei phila suthu em kala long 100
100 kilo na 100,000 kilo telada piprat no dang ni kaduna ke carbon dioxide emission telada ke carbon dioxide emission kaduna namar ba phil aprat kalinti na khlaw bani bayat pelun phina ai ke jingkhan itu idiang saw santadi kidang la am pen chef te ka environment kadang yarap hi em tu ka sarkar kan ai bet phila su thu em ko man chu ong phi ke example kan ka Navi Mumbai baki connect ya tu ka liang baki connect ya tu ka jingking na Navi Mumbai sa main Bombay ka tu ka jingking ro ning kong ke klam sha ki sha dal adi namar ka biang ka jingkhan te ka environment clearance phin yo bat hande ka shong pat kum no phi ai ka jingkhan ken ka e ka jing yo nong ka shnong ka thau ka e ka jing yo nong na ka jing lut jong ki ka e ka jing yo nong na ka environment phinanang ban ai ka jingkhan pa proposal ka biang yo bat ma tapi shulong no hakan no kom nginang ban le kan kata ka shong par ka jing start jong ki brio kan ki badan nang tu bakin le kata di tang kanuk sa ma shu ai kan ha PAE kumlo yagar komtre kam joka district council hakis nam ki balit no khamtam le ba hakini ki khandiat snam kilami ki jingpun sngaw ba dewan pendu no ki district council marba ka trat plat ker komtre kam joka kata kin ba shu ong ngam ong ba ka district council kim trai kam ha ki trai kam ha hi mo ki bun ki kam ki ba ban shu ong no ki trai kam ni ko ba shu ong biang menne ka district council teng teng ngin ya ji kalanti ngi de ban ye pej ba shwa ka an ka don ne em ban ya ji ka tulanti teng teng la ngi bakla ngi sha ther ba kum bakla julong teng no 2005 ba ong ba pendu ya kani karang ba shnong kan ma em ba sha ke mu tu rong ba shnong na thina po yu te kalong kum ta la ngi bakla ban ya la ngim pat biang ki an ngim pat klan ki an la ngi bakla ban ya kan dan be ke jing ya te handai ta kan ba ong ai fik ngi don kam ki khna ba ngi don kam ki briu ki ba rung ha district council ki ba kham kwa bar ki ba kham nang la ngi don ngi trai lang ke district council le ka bon ka bor ban shu ong no ngi tlot ken ke jru kom tre kam kata ngim la ban len ma teng teng hab ya thu ko hab ngi tlot number ba kat no ngun e ki ba la nang la start ibar ki badan ke jing shud hem man shu ong no ibadan shila di we bangala di ue tikna hi iba su thu do ban iba kwa do ban le iba PNCM do di we kini ki an ki ba penmi ba PNCM khamtam ma ki khan chapang ke ilaka chapang ki rang ba shnong chapang ki seng samla chapang ki seng long kume ha kini ki khindet banai nga i ki blong ki ba shongkor te ki ba shongkun gan telong ngidan kam ha ban dan ki brio ki badan ki bala ban tre kamante banong kata ka jing pendu ya ke district council ke demand ka long bet kami ban shu ono na ka jing frustration jong pat bai kan long la sha len lo yu i ni la so that kini ki lidar do ki dan pat ki lidar ki bapen na ka tu frustration jong pat bai pen kala political mileage la long no kum ta te tengah tiang e kata kan bam dei kin ban pendu ke district council fi namar ba la dangi pendu ke district council mo ma chu ong ma phim tan bak la dan kata ka demand te ka e pat man ra mentah kidan ki kadan kata ka school of thought mah mencu om bangin wala ka article 371 yang ahi simen dan kam hiban pulit han sipang tak article 371 tang kawai ka pen ki baki ong baka article 371 ka ai bor lo ika sarkar jong state tang kata ru kalama te kalama lupa namar sisien bangi wala ika article 371 kalapen tulat lupa ke district council kalapen tulat dikenai telada kawan ka article 371 ka ai bor be directly ya ka cabinet ya minister ya ki MLA ka ai bor be directly ya ka sarkar jong ka state mdi jong petang jong ka state pi ka bating ka longom ne ki bon ki constituency jong hi menta hang ni state ki ba ki dakhar ki la da dominate phimla ban len ni kata mo pe nai pe jangai pe ka laban pe ka penthor mo pe ka lai mkhra wat ka lai mkhra du 20% ni ki nong thebot ki di dakhar mo pet tang hasor ma ta pet seshini pet phulbari pet ka south garo ka south tura pet ka dalu la bon te ki constituency man shu ong no biki dakhar ki la dominate ndai te mentar ki la long kumta pin pet tang ha ka cabinet menta udan nam we u man shu ong no u khla ja wam dei u khasi ha ka cabinet jungi te bo un decide maki ya kalawe jung khasi junga kata te bam la long phe te article 371 ka along hi kumta em kan ai lad ya ki em begin decide sampos nam hadian pila ban tem ba kan pher kum no pila ban tem ngim la ban ong te la sha da kala wan bor maki ngi la pendu ya
ila pentelot ika district council kalawan dengan ika artikel 371 san post nam shis pas nam hadian ngin pan ma bigi khon ki ti jungi ngin pan ma bigi ki siu jungi bingila pakla ngimla am habang ila don lupa ke kepala klan kepala dabu kerpang nam ta jungi balai tengin pelaj ka kam dei jing duko jong kani ke jing ai bor ke jing duko kadi jungi bangim la ban penyat tingin hab ya pentri kam katakan Tongin ya pai kandidat sa kaseng kongres mo. Kaseng kongres kadon saud ki MLA haka election aja apply ka job saud ki MLA. Ndrai mentale le kadon stang iwe MLA. Tedang haka ni election MP wala dep ngi ka jing trot jong kongres hadu katto. Kumlo fitarai le se ka kongres kadang la ni ban klibiang. Kana bukan yo bor biang sai sien kumbalong hakis nam wala dep ni jela jungi. ban om bom la ban khle ngin hab ya khle kade ka kamram jungi hi ban khle ma ban om ban pendu jat hi ka seng kongres te ngam kamla hi ban long ban shu ong no ki tu men le ki ong kade ka seng long kami ka seng kami jungi hi jong ka state jungi te la nang idon ka ta jing su thu bangi buram bi ka kami ban om bangin pendu jat tengim la ngam ong ba ka kongres kade ban klan kade ban kumni kade ban kumtai hande ka kongres kade ban exist kam dei shu ban du teman-teman pen kiu yang pad ika kongres ma ngatrai ngidon kam ka mix dan pedang ki lidar ki bala dan lupa ki bala bancu ono ki bala khamrang ba ki bala nang ki bala ju job election ki bala ju long MLA ki bala jo tama babun hipan ngidon kam ki kena ki benang temai lada ki wan ki kena ki benang temai ki bala nang la start ki bala pulik putih ki bala pakah ki bak dan gejing shit raham ka ban trai na mata ki pa bar ki bada e shisha ngatai ka seng kongres kan kiu biang mde tang ka seng kongres ka politics jong Meghalaya ru kan kiu tang kita hi ki jeng dan kam ka dei ban wan chwa kini mde ban shulet kir kau shu surok shi singkin mde at least one da gejing su thu ladang ila poi ha ka jaka bangila ban trai kam dang ila poi he jaka mila menteri kam ngin peni da kanuk sa he kan kat nong ila ho ngi ki khna le se yo ngi bakala kalenti ta kana ngong ngi pingi don kampat ki brio ki ban yalam lenti yang ngiru ndai ban ong bangin shu long pat ki lang ko ngo rung ngim dai hi ngim long hi dai ki lang ko ngo ngin dai hi ki brio ki badan da jing buj perkhat jong la jong ba ngin yang rasong hi ba ngin pene tang kata hi kala ban peni ba ka kongres su kan kiu te ban ong ba ka kongres kan kiu ba lanu kan kiu ngamla banong ka syong hupat ba tambah penong bangin du jingkermen no nginum du hida namang mengirung isu thu hi pengidon kam ka kongres bandan namar ba pi ba dalong sakum ro ngimla bani trai marwai ngidon kam bet na pedeng du tekani ka sarkar pedeng le menta bangin ayat lenti ya ka kat baman kumon ka BJP kala shubam lot kat badan pi tek penbiet bet ki pisah ki bon ki parti wadang ni hasti jungi di pilatip hi ki parti ki bela dasha ngop lupa haka hakni ka kal bansu ono kani ka kom trekam ka BJP tingim de ke man ailan ladang yang rasong behi suki khasi suthu umde khasi bubet tingi hap pen klan ka parti hata ka kom ne ke jing klan ka parti kam de ne ki lidar kam de nanga kam de ne kini ki bayang election ka jing klan ka parti ka wan hina ki tliwieng jo ki brio ka tliwieng jo ki brio ki bla yu i ka jing jinjar ka tliwieng jo ki brio ki bla sngu thu ha kini ki pau ka sansnem kat no kal akhir sut ka imlang saklang kat no kal akhir sut ka kamai ka kaji kat no kal akhir sut kal ka ban ka jing ba ka jing te hayeng asam ki jing pang ki per ki lawan ki di ban sut thu sha hi ki pat ba kat no ki la sha pen biet lada ki sut thu ki pat ba ka jing kiu jong ko kongres kan wan bi Hakani ka election nam e wala dep pili akun persya ikong amprin pat pi syarem rutang kandiat menta kan tipat pin hab yakun persya silok jingkong amprin hadu kano pisngau scam wa fin job yakni election aki election iu ru ka jing men ka dan bet banong bangile persya yanu ru ngam khen bangile persya banu ka jing yele jonga ka long bet pat ki pat ba ka jing yele jonga ka long bet bangi ya lech ki pat ba ngia pen su thu ya ka jing don kam jong ki pat ba ban pen pher ya ka ta ka sinchar ka khadar ka shulong bet ka shong ha ki pat ba ki su thu ne am banong ba ngin khap ya ken kum mangile football ta kami hap kan mde mangile football bo kani ka team na bo ka tai ka team na bo uniu brio na bo tai brio kami hap ta shulong ye yang ha kata ka rasong banong ban kentiu ki jat bentiu namar ladon kam hi bikin yu i ma
วันองกลายมครากัลกีก็ได้กับ constituency ฮอดเดพี่เพ่นเอาเป็นกด1บัดเป็นกด3แต่ละได้บรรณาประเด็นด้วยกันในบรรณาพิชุเข่นปันงาบลารุงฮิตลิวยังกิบเรียวงี้ลาอยู่กันโนกจิงดูนากันโนกจิงชาเตะกละลองมันชูองเนาะแต่เตียนพารงละลอง modern slavery ละลองบลาชาเตะมาเล่าเถอะบ่บุญกีคำตำมันชูองเนาะกิบดูนาก็โยกกันกิปลีกิมปัดดันก็จิงสุดทั่วกิมสุดทั่วบักกิมสุดทั่วบักก็จิงมันต้อยกับบักกิโยกระดังได้ตั้งขึ้นเดียดในกระบวนกับอีกบักกิkim yo ikan tingi hap ya penya hi ka shong pa sa hi pa ba suki te ka jing su tho kala nang wan bat kan nang wan hi mdei e ba ong ba ro khat ki politician ki bas new ki ba bhalu hi nei ka rukom tri kam ka khat pher ta tangum tai ken ba Pisngom no ka sur jong ki pajba hakini ki sngi hangte apo constituency jo phi ha malki lam kra ngadon ki jing kermen ta te hamla ban lenru jing kermen ka don ki pajba ki su tho le se ki ngo hi pa de ban island ngi ru ngi pan hi naman bangin habyo alat ban pen i ru yaki la bun snem e kala shui hat betang ha ka wei ka long yeng long sem te let's say kin wan ka ta ka jing su tho jing pai phang na ki liang ki pajba ru kam dei e ban ong tang hang ni shawai ru ka di ban long gum jo ban ngi hang ni hamal ki lem khra ru ka jing e te ka dan be hi tamba of course ha ka election te phila su tho hi teng bangi bom dan e te kan e andai ka bor pisa ru teng kham tam ki ba bri ki ba ka puli puthi ki nang duna te ki nang ngop he ha pisa te ta tengin ha bele pada ko mai ru kom kan ka shong pa ki pa ba kan kan no ki su tho na mar teng ka ma shu ong no ma ndai banga kran ben kan ka jing sam pisa ki ada ketika mon handai kisim yang pada ketika dia da kisim ba kasut kai kani ka jing kiu bai lat ru phimut ka dei ka jing ba la panut bisa apalat ka sarkar hak por election te da ladin pen kiu no da ka bai lat la ka bai lat ka kiu tang lai spa ting ka si banai kila khwan bang hi te ne ki pat ba ti pat ba ki di man su thu pat ken ha ki ma la da ki su thu te ki di man yu kan ko masulong no ka bai lat man ta balai kan kiu dor ngam su thu namar kila nang mi su kita ki hapo Arunachal Pradesh ta artli ki dam kila mi shawai kila nang mi ka production of electricity hapo India le kala nang kiu te haba ka production kala nang kiu ka dor kam jude man kiu lang mo namar ka supply and demand te kan jing kiu ka bai lat yang ni ka ta ka unit cost kam su thu ali kiu kum no pi te ka shong hai pat ba kan ki su thu ne mi ta namar ba teng ki pe wan penjau pisa hi yang asam ki penjau san hajar ki penjau 10,000 ki penjau arajar kat ba ki penjau nei suki pat kila khwan biang hi te nang to katulun biang shaki hi te tekan man to hi kan lada hayeng hasam ngimla taman keraro ngaling na ong ikibrio phimut ka kiyo tang bailan ubay ruti ru la kiyo baro khat namar unong di ruti upli haba upanan kam la kalat bantang ban shat yu ruti telada ka kiyo ba tu khapin kiyo ba ruti te ka kiyo be hi ngim su thu ma lada ngi bam ruti tang ubay shisngi arteli shisngi hakasi banai 1000 transpa ngi penut bay ruti kidan ki yang bapunut kata to kidan ki yang ki bamla punut kata andai ka turu ketika ad am ya ka cost of living te kidi man sutu kan ki ba ya ka tu jin kam mdei e ban ya kerana politics jong state ka tu di politics jong ka long hing long sam ya ki long hing long sam kidi man sutu bai kini ki ha ka por covid ha ka por ki ba kimyo ka sarkar pedeng ka penbiang ya ka state labon namar pila sutu ka sarkar pedeng ka sarkari snong na ka yang ka samru hakapor bangi paho ka kamai ka ji ngibu kan show ne am ka sarkar pedeng ka bu kan show hai tu por covid kawan ke emergency ya kitu pisa ki bu kan show bar khot ki sailot hapor ba ki sai ki sami ki state ba fer ka state jungi ka yo shibon itu pisa ka tu pisa ka di ban dia chupat ba ka poi ne am chupat ba to ang pinga hakapor ba ki khamtam ki brio ki ba im jana ka kamai belas ngi kim yo ban pli dukan kim yo ban belak shong hiang ki yo kan no yo khau si plastic yo penang sting dita la biang se tingi di masu thu in ka politics ka di ban long kom no ka hok ka di ban pau tingin sa penmi ya kata ke ilong ka shong pat sa hu pat ba ukwa ban le no suki nga thai nga kan sawan hi jing su thu tang ba ka jing dan kam hi jong pat khasi jong ni mata ki di ba dei ata man khi kham tam ki khna
babun hi mentah kim kwa syuka kam sarkar babun hi mentah ki kwa menteri kam la jong kadai ka kamram jong kinong mi khmat kadai ka kamram jong ka sarkar kadai ka kamram jong pa ro khat jong ki badan ha ka bor ban ya trai shak shidraham kumno ban kin tiwi kini ki khna ki badang thamai mentah ki badang khidung ki badang kwa menteri kam kadai ka kamram jongi ni happen mi ki kam ki paper ni buon ki iki ba ngin hab le kan kam mi halia hi ko makalong mata man shu ong ip ban ya compare ba ki state chabar ngi tingila sakut arfus nam sedien ngi dan ba da kumno ro itu arfus nam kumno bangin be thong ban lam yang hi ti ki bai kata ka dik kam lam joki nong bi kman tam tai ba Shua ban penkut ya kene ka jinga kran jongi ni aila de fi fin pan jingersan ne ban appeal na ki pajba ang sosong juga constituency jong phi te ka jing appeal hi chong ha ji pat ba bro khat ka long bet ba what can sting ya ka district council ka election ka dik election na mata ka jaj ban rio ka dik election ban island dia ka jaj ban rio jungi bakan kiu ban island dia ka jaj ban rio jungi bakan poi sia kata ka thong ka ba ki kwa ki rio mandai jongi hi kadiban ai lahat yang i bangin yang rasong ha kajing long kasi bangin dalat syairu ngin ong bangi dei ki kasi bangi dei ki jantia bangi dei ki garo kani ka election ka don kam ha yang baro khoi ki kasi bakin mi syakmat ban let tabut kataru kadi ba long important ba namar ba kalawai jung ki khon ki kiti bar ki ksiu jungi ka shong ha ka kiti jungi wan num ong banga jaitu ban tabut kadika kamram jungi ban mi syakmat ban tabut naman ta kalawai jung no naman ta kalawai ki khun ki ti jungi tangat tahe ngai khuplai